Kublai pi baro syakatup kubor jangi kadon Bosco Media Network. Kimat bakong san kilong. Enwan shlong Menteri Kampo yeng ban yakendo ikiseng bahalang hau banai lebih. Te lama yong kidukot ka JSU ki kali bayat hasurong kum kajing persya ya kajing kiudor palat ka umpniang kali. Enhap syong perkhat biang ya ka MRSSA ha ka jella. Shim kabu ki kali shimet ban kamai namar kajing sange terekam ki driver taksi halat lengkon. Mentangin pai kubor babanya. Hagajing let yakendo jong Menteri Rangba ka jella ya Menteri Kampo yeng kari India ulaya thoba na kalyang Amit Shah ula sngap ya kajing pensyai jong ki halor ki isu ki ba pher haga jella bat haba ya kran chapang ka MRSSA ni ka hok ya da ya ka jai penriu Menteri Rangba ka jella ulaya thoba na kalyang Amit Shah ula ai jing mot banya lum yang ki Menteri ka jella banya tai sani bha bat banwan ra biang syakami jing ya kran. The Honorable Home Minister of India gave a very, very patient hearing to the different concerns and the issues that we had to mention to him and bring to him. Apart from many issues that were discussed, we discussed the MRSSA. And in the issue concerning the MRSSA, the Honorable Home Minister has suggested that the state government and the officials from the MHA must sit down and discuss in threadbare all the issues that are there relating to the MRSSA, and he urged us to find an amicable way forward in regards to the MRSSA. Habakran halor ka jing si jong ki babon ki seng bahalang ya kurukam wan jong Menteri Kampo yeng syaka jella hakisingi balalen Menteri Rangba do ka jella ula pensyai ba nakadaw Menteri Kampo yeng uklam ya kendu enu nuru kalong namarba ka jing lengkot than ka por ya kendu breu jong u badu kula ru ba ha ka jing wan biang jong u syaka jella hau banai leber kanlong ars ni pura bat unya le ban ya kendu ya baro ki seng kat badon e during this period. So in the meantime, during this particular phase, the Honorable Home Minister has made a plan to make a 2 full-day visit to Shillong to discuss on the revamping of the NEC. So the Honorable Home Minister will spend 2 days in Shillong, and he has urged that instead of all the organizations having to spend and all the inconvenience being caused that they have to come here, he has suggested that he will give enough time to all the organizations that want to meet him in Shillong during his 2-day visit, which will happen in the month of March, which is next month itself. Kidukot ka JSU kilami bante lama yong ya kikali halenter ka surok jowai halat kyang nong ba college ban pen iya ka dak ka jinga trailang bat ban a jing kershan ya ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle halor ka jing sange ka mai klembo por namar ka jing pen kiudor ka sorkar ya ka umpniang kali. Kaseng lengbau Presiden Rangba jongka ujer som shela rengkat bat kidukot kaseng kila kentu ya baro kinong nya kali bat ya kipat ba ka jela ba kidai ban mi renti ban persya ya ka jingle don bor ka sorkar ban kentiu dor ya ka umpniang kali na ka nyo pu ar tengka syaka dunai ka khendai phui tengka ka bamot ka dor umpniang ka kiu kensan hadu kumba khat pra tengka hapo ki khendiat banai hadien ka jing khang dam bat kani ka jingle ka sorkar ka deiba ka klem da perkhat shu ya ka jing e uduk usuk bat kani ka walam ya ka jing kiu dor bat ka bai ka bu jing e upat ba baro khamtam ha ka jela jongi padang bon bakidang duna hakayo kakot ngi penpau ya ka jing sengsi apa ya dai bat ka jingkiu palat pot jongka petrol bat diesel te naglian jongi ni ai ka jing kersian ka ratba ya ki association baper jongka jilla Meghalaya ki badang yai petang ya ka jing ki nadu ka atrik bat haduk ka ni klimat ka bamata bat ni dawa na ka sorkar ya jongi badai penhiar ya ka khajna ka baka kepala bu naduk po jang COVID-19 santangka dekani kadai ka jingkerpat jong ka JSU Central Body ya Government of Meghalaya kadai ban burom yu paj ba jongi lada ya government la form dagi paj ba ti ka government ru kadai ban sngap yu ya ka su ka ti tangkata hi ka jing kerpat janga bat ni snap tilang baro beidon talang kadai ka jingi Kinongnya kali kamai hakathan lat lengkot hakasni baar kilalet ban khanglut iki kali shimet ki bawan ban shim kabu ban kamai hakasni yo lat lengkot la ban kedo hangni menta ladap shita yo nadu baki kali kamai haka jela ki sange kamai ban dawa naka sorkar jela ban penhiar dorno ya ka petrol ba diesel
hajing sia ki private klade bensim ya kesenja menya sno tilang menya don talang rementa pemban ki private kisim kebu to ka ikan ya atau ke sarkar ka kabu semua kaya tak kacing temu ba ki private ki don kaya takalat ben kamai habangi ki badi hok ben kamai biang ka siu ka tax coba kali nadong hadong yang sudan ben nampan beruna tang beruna lo siapain hendai temno maki pan kita yo ban kita yo chance nang yo kabu ban nam ta chumi tengah kerpat cur ban ni rada kalong kumni te nyaman se ngi nyaman seru bangi na kalian chungi ki trai kali na kalian cuka asion ru nyaman se in habben bangin hab ya sundano ka permen cipta apa sim apa ki kemai ki private kalau nak kalian cungi ki kili kemai ki padi hok masih katak sekesorka ada habangi pek ki private ki kamai penban sim kabu hakum kene kapor badru ngangek lu nomor bak ki private kim sim ladon kata kecil snok tilang bani tenaga kata kadau ki peremcur ya kan kecil lek cepesorka ladaka kesorkar ailat hi pan kamai ki private nakaliang cungi asion nakaliang cungi teragali barkhoi gila bandis lendano ya ke permit Kahnyotap Youth Council HYC Madanderting Unit rengkat bat ke HYC Nong Tmai Circle kalalet kendo yo Chief Engineer PWD bat ya USDO ubadai pet ya kate kathan halor ka jingsliu palat ki surok shnong ki badon hapo ka shnong Madanderting barok kawe habaya kran bat kilat pathai kubor udukhot jong ka HYC Madanderting Circle ula ong ba ka jingsliu jo ka surok kalalong nadu usnam 8000 khat khandai par hadu kini kisi ke ba menta Shu ula ong ba nakaliang kibor kibade pet kim shemla le AA badakani ka jing sniu jaka surok kawan ra ka jing e ki kali pat kham tam ki pat ba ki basong basa ha ki te kisno bar ula ong ru ba ha ki te ki jaka ka jur bha ka jing accident na ka daw ka jing sniu palat ki te ki surok ban mi sakmat ban long bangin penpau ban bangin peni ya kita ki jing e ka ki ba kum ki nok sung snong hante isyam bat hilap te bat kawairu labun sin namar ngi ba kini ki surok kidan le ki surok hande hapo dong hapo mendarting adong blok E lumcing sok ngi ba kani ki surok nadu usnam arhajar khat khandai bat hadu kini ki sngi ba mentaru nakaliang ki bor ki badipet kimsem ngali namar ba ngi ba ka tu kalang sa tu mental ladan daki asnam ai te elong kasem sing e ken kum ki kali ki bayat dari ki patba ki bayat leti ki bayat sikil tu te kalong kasem sing e sibun ba teng ru ngi ba kidan kita ki long ki jingja ki wasusi ki jingja accident ki wasusi hakum kitu bijaka ki ba kasurok kasniu te kumtahi nakaliang kaseng ngimban si ban mi sakmat namar ba iha ban penilut ya kita kijing e kiba binong susnong kamtam akum namar ngi ba kalong namar kini kum kini ki isu nakaliang chong kaseng isim bat ni iha ban mi sakmat gen te mentang sengi nakaliang kajongi ilawan banyak kendu ya executive engineer bat kunjuru ya ISDO ibadi pet ya kita tan sete sapo nong kemai mendarting sete te nakaliang jongi ru ngilayo abni keren bat iru nakaliang jongi ila apani ya kita kijing e ba kijing e kalong ba ila apa teng ya kita ki inspection sete ban pet hante ban kumnu ban belong ban kita kilat kilenti ban le kan hendrai nakaliang jungi ki penpau ba dan kita ki nala ki bala tap ki pipe wat tang ka ru bat ki jaklia ru nak kita ki nala ki muri ki masuk kan nong makin rung de nak ka dau ba ru ba surok long ka kindo jabo ka jaban kala adap te unta kan kala langum no kan Badai kitu ki khubor ngila poisha ka bakot tar hadu bangin dia syambiang kublek sibun